kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta ka seng VPP kala de brai banya khon yak election MP house nam arjar arpsau kabadai banlong sa kumba shipeu banai antat bat katai ka seng kala sei da u Dr. Ricky AJ Sangkon ubadai wei nakinong hikai bapau ha North East Hill University nehu kad aduk menta ngidang tip tang yaw toi wei ukertong ubala de brai bat ngim da tip syai la uma Winston pala ubadai UMP ubadang bat menta unya kun biang na em bat la unya kun na kaseng kongres ne nagawai pat kaseng ka jingkmit lenti kalong ba kaseng NPP ka UDP bat ka BJP ro kan sai kertong ha ganai kasin kaban sawan bat lada kalong kumta kan don ka jingkermen ba kinmi kumba san hadu riungut ki kertong MP bat kan long ka jingi kon ka bajwat shibun namar kitai giseng kitai ki pala paw ha upai lang ha ka jala ha ka election ngila ban ong ba ngidon kam ya ki start hanrai katai kamkut tang kata namar bangidon menta yaw ma Winston pala ubadai u Bachelor of Engineering ngidon saya u DR WR Karluki ubadai nong hikai college ki badai ki arngut ki MP jongi hanrai ngiyo iya karukom trai kam jongki kabom don kam shu banya tai bania ha ki election MP khamtam ha ka ba kum gane ka khep ka ba ngidon kam kam dai than ya kador kadar la ne ya kerteng jong kertong hanrai ngidon kam ru ya gimat jong ki seng san perthai bat ka ai ka bagi don banterwa ha gane ka ganti bat ngidai ro ban singo tho ba ki don ki issue ki badai banyak kren shalok sabha hanrai kim dai setia bangin ya kren hador bar jala lani ha district council bat ka badon kam kalong ba ka VPP Congress NPP UDP BJP bat ki wai ki seng wakin sai no ela ki jong ki mat election joki Hashwa bakin jit yagi kertong joki batkan persuk ikiriu sempang wakin rai shanokin kershan ki mat ki bakong san ya manta kilong halor gajing dawa ya kasik sudal ka ILP ka kitin kasi u uranion ka lentirel sha bernihan ka uniform civil code bat kumjuk ro ya ka block 1 bat block 2 ki bang ilatip ha ba kumno ka asam kala syura jubori ki babon ba ki jaka jong ka block 2 syakarbi anglong house nam che jar kentas pa san phewai klaim da burom ya ka sos kular jong kisim kasi bat ka sarkar India haba jupet khai la imat kumba kane ke election MP kan khambun ki candidate hanrai ka don kampat bangin tip ya gimat ki bala pengkre anak menta ka jat benriu khasi penar namar la da Sujit party claim issue kan ompoi setia syai ro khoblai bun